Kemudian pergi perlu baru sasisen ngepeng sumpai pergi share ke program ke jangi ha ke bangin nyok banyak keren bat banyak pele jimut kandiat konsoi ha ke bayadai bat ki matrekam lani kita ki manifesto ki baki ong mo ti ke jimut hi jong ke program jangi ha ke ba Shillong Mail Kyrwoh Atiar ulah wanra lingba ke program yang ke bala ai kerteng ke jongki ke manifesto ke jongpi ke vote ha kaba pinyo sngo ya ki nongyelam lani ki kertong jong ki sengsan perthei ki ban ai kata ka jing pensyai ba jing pen song thu kaba kham banya ha ka bede ba kita ki matri kam jong ki ti aku mengi jule hi ha ni ka poru ni don lang ya i General Secretary jong ke Sang United Democratic Party ba ita ide i Dr. Jemino mautho iban yakran kandidat konsot ba ya pelu jumut ha ni ka por ha ka ba in batai banyak lah ni inya sam kandiat ha ka bede ka manifesto jong ke UDP ti ba ka ni ka por ngasi mi ni ka bentawan priang subhai pi ni ka program hoi ngamla klam da penpau ke jing kubleru nam ta ka por ka bukor jong pi namar bang suthu kumwe ni gino yalam jaha ka seng mo pidon ni ka kamram ban pendap ki kam ban ya chinistai ti henry ka jing ai por jong pi kandiat ban ngi kum Shillong Mail bangin yo banyak keren bat pia kani ka por kan long gajing bentoin ngam tagi pro jong ki papet ye kani ka program ti kum banyak syakmat ka jing kali ka beningkong ka banga kwa ban bu happy ye kani ka por ba ha ka sengsan perthai lani ha ureu shimen ni don kam ya kimat rekam lani ki manifesto ti ba phila ban batai ba balai la don kam ya ka manifesto pi haman ki election la ka dei ka MLA election, lakadai ke MP election, lani lakadai ke MDC election. Ki political parties si baru ki jupan kare ya kata ke manifesto. Ki balong ki kajing pen ilenti, kajing ketolenti, but ka nongrim hakaba ki political parties ki yang kumno ban pentrikam lani pentelun ya ki kam hakabai dei bat kani ka sansyar ka khadar hakabai dei bat ka roi kapar hakabai dei bat ki emlang salang hakabai dei bat babon ki benta mo ti ka manifesto hi ka longkum kata ki juban mo kamtam hakabai dei bakani ka district council kumno ban yada kumno ban penne kumno ban penklan shushu ya kata ka jingtrikam jong ka district council ti hakani ka manifesto ka jongiru menta ngilai penkre bat kidon kumba arpotli ki matong ki bangila bo hakani ka manifesto ka jongi bat ka bakongsan hi kalong ba ngingi kwa ban kampen klanbor shisho ya ka rukom trekam jong district council kata ka de ka we ka ba ngi haban khmih bnya ba nakalyang jongi hon ngi tip ba ngilayo ya kanika district council na du usnem ka khandai spa san puar ngi kan mau ngi kan mau burom yo kraw perkhat jong kari ke Jaidbynriew jongi reverend JJM Nicole Roy mo na du itigi por ba idang don haka komud khot jong ka constituent assembly na du usnem ka khandai spa saupusan lasdang ban yakren mo haka bai dei bat ka jing Donkam ban ai ya ka jingeda ka bakarpang ban kentiu ya kini ki Jaidbynriew red part ki badon ha ka north east ha ken gitan chate lambi ngi jong kari India ban ka jing trai si tom ka jong ina du snem khat khandai spa sau pu san ter hadu san pho mo suki ngi i ya ka jing penwandur ya ka ni ka district council bat ngilayo ka ni ka sixth schedule mentala kumba nyopu artli ki snem kilaya hakabai dei bat kajing trekam jong ka district council te ring akwa ban ongpat hakabai dei bat kani ka district council ni ka sixth schedule ki don hi ki thlio ki sa ki don hi ki jing pei ki jing ko hakom trekam hang ni hang tai bat dei na kani ka daw ba kham tam ha ki ni ki por ki bamanta ba ka don ba ka jing khi jing mut ha kani ka Jaidbynriew ka jongi bat kham tam ha bangi pet ya ka sansyar ka khadar tang ha ka jala ka jongi henry hari India hiru barakawai ka jingedei ka jongi kum ka jala ka barit bat ka sarkar Khmih bat kumta ter ka de hang ni ba nakalyang ka jongi ru
kum kita ki nong yalam ngi Donkam ban Khmih benya ba ha ka bai dei bat kani ka jingada ya ka Jaidbynriew ka jongi tenga ngasoba na marba ngila yo ya kani ka Atiar ngila yo ya kani ka ste ngila yo ya kani ka machine ka bakhlan bor ba ka syong satang hangi pede kumno ban penklan bor syu ya kani ka district council kan kata ketika kawai ke bangi kwa ban ba kamtam hakani ke election ke bamenta bagi skoba kani ke election menta kalong ke baton kam hadu kata-kata bat ke mangalo ong ai pi pedeng ke jingki jingmut haki babun ki benta hak bede baga Jaidbynriew ke jongi mo te ki bon ki kenrum ki kenram ki bon ki jerwit ki jerwat ki ba long ki jing sok dot haki jing ya be ya benti ya kejing hagabai di bagasan syar ke khadar kejing penyat iki shnong ki thau ki it ki hima bat kamta terter kadai hakum kani ka por bamenta nasngo ba kalong ka bakong san baingi kum ka Jaidbynriew bangi Donkam ban perkhat thamai ki ki barok mo ila don kumong ep kani ka Atiar ka bakhlan ba tika syong hangi kumno ban penklan bor syu ya kini ki district council ki badan kani ki jalla ka jongi but ha kani ka manifesto ke jongi ka bangi labu kini ki arphoteli ki matong te ki benta ki bakham kongsan le se ngi laban ong ka dei ha ka bai dei bat ka jingpen klan bor shu ha ka bai dei bat ka riti bat khando jongi kum ka Jaidbynriew kata kalong ka badon kam ha bat ha ka bai dei bat ka ni ngashu kwa ban ong ba skotanat sibun bania thu sikipat baru bahapo ke jingelam jong ke parti UDP ha ki laisnem shiteng address council ke executive committee balalam khamat da ka UDP ke executive committee address council nadu usnem ar khat khandai mo but laisnem shiteng la yo banwanra ya kane ka regulation and administration of land kani ka an arpuway but hakane ka an lapun kubor ya kini ki dorbar mo shnong dorbar hima hakabai de bat ka riti penyat khando bat kamta terter but menta nakaliang jong kini ki dorbar ladang ye kren hakabai de bat kita ki dulir dan ki kot khando ngilaban ong lese da ka jingya sngo thu lang kini ki dorbar baka district council kini ki kot kisla ki kot khando kila long menta ki legal documents de kani ka long ka benta ka badan kamba baka UDP kalawara ya kani ka an husnam arpuway mo de kani kala kampen suk shibon ya ki pajba nong shong shnong jongi hakabai de bat kumno banyo ya kita ki kot kisla ban pen scam ya kejing long try ke jongki bat ka baar kumno ba kila ban shim ya ka loan ru na ki bank la kampen suk bat hakabai de bat ka registration ru let's say mo kim Donkam ban register ha ka revenue department namar ba ka dor ka long ka khamrem bat kamta terter ti mdei nang kata labsu ru ya kani ka ba ngiong ka land ceiling kabamut ba kini ki he spa mo he saipan kinumla ban chuthiet jaka palat pot ket kat ba ki sngo bid na kalang jongki namar ngi hab ban parkhat ru ya ki baduk ya ki basitom bapli mo ki bomdon jaka ki bomdon puta ki badang yak sat ban yo jaka yo puta nang makin yo ban thiet ki jaka ti kani ru kadi ka wei ka ba ka UDP pok jengelam jong UDP kelawan ra ya kani ka an mo dia kani ka land ceiling ka makiong pat saka wai pat dia kani ka land bank dia kani ka land bank ru long lada ka don ka lat ka lenti da ka jinge trailang jong ki dorbar hima ki dorbar shnong da ka don ki jaka ki puta dengkat ka jinge trailang bat ka district council let's say ki laban ai ya ki tu ki jaka she ki beriau ki beduk tikum kini ke nakaliang jong ka UDP kala persyang ru hadian bakala persyang ban pelong anya kene den re hakam manifesto ru la besu yang kene kenang bangin penjanai susu
ya kene ka rukom trikam pi te kani ke dei ka wei ka benta ka ba kong san pha namar ka khando ka siap ka dei ka wei mo te ka don pat sakane ka ba kumno ban pen khlan shu ikini ki dorbar snong ki dorbar hima but ngilaya kerenru hakabai dei but kene ka direct funding te lada pentrikam ya kene ka direct funding namar benta te kadang sakut mo ladang ye keren hakabai dei begitu ka sispa arsan amendment te kadang sakut chatisha Delhi te henrei kladon ke jing ai jingmut ba ngidi bandon lupa kita ki mechanism hakini ki dorbar snong ki dorbar hima ki jongi te lada don kum kita ki village town and development council hapo ka jing pet ki jing Khmih jong kini ki dorbar nei kan long ka jing rap sibun ken te nalor katapan ki don sekini ki wei ki benta ke bangilaya keren hakabai dei bad uput usamru namar uput usamru udai badon kamba hado kata-kata bangidi banya pet banya Khmih banya ha de ngasukwa ban ong tangani ka wei ba nakaliang ka sarkar pilai ihi ki por ki blalet no nadu bangiyo ya ka jala Meghalaya hado menta kumba arpo sien ka jinge kendu apreng kini ki chief secretary jong kini ki artli ki jala ka Assam bat Meghalaya shiposian nakaliang jong ki chief ministers like kendo bat hakani ka sarkar mamenta pilai ihi ya ka jing persang ban penbet ya ki 12 areas of dispute and differences nei te ka first phase keladep ka second phase kanang yan te henry ka ka bangi kwa bat ngiban nakaliang jungi ka bedi bat upud usamru baka sarkar jala ka Donkam ya kajingya selok lang bat ki nongelam jong district council mo bat kumju ru ya ki hima ki snong ki thau knang ba ngin sngo thu kan hakabai dei bat utau uput usam jong ka bri nyo trap jong ka jala jongi ka long hakanu ko kom ken tikadi bandon kata ka consultation hakabai dei bat kini ki stakeholders ki babon hakane ka jala jongi uput sam ru de we tingi kren ru ya kariti ke dostor mo ngi iba ka don ma ka jingki jingmut ha ka bide bakane tingi ru kum ka Jaidbynriew ngi don kam gen ban pen klan shu ya kariti ke dostor jongi ban ngi iru ba na kaliang dong sarkar Khmih kala persang banwara ya ketuka uniform civil code te henre ha ka bide ba Jaidbynriew ke jongi mo ngi sngo ba ka sarkar Khmih jong kari India ka de menang ru ban burom ya kata ka jinglong pair ka diversity mo ki Jaidbynriew ki ba pair ki ba don hari India barokowei te nang ta shu ki don sakiwei ki wei ru ki ba nakaliang jongi bangi ban nakani manifesto but kumno ban perkhat biang ya kani ka rukom categorize tmai ya kini ki scheduled tribes ki ba don hakani ka jala ka jongi pi namar kum bakalong menta hang ni mdei tang badon ki khasi ki jentia garo ki don ru sikiwei ki scheduled tribes nai ti kawei ka ba ngiju ekren nadu ki por ki ba menshwa na kan mau men ba ngadang long kadang don ka seng bahlang ru nadu snem kha khandai spa khandai pulai ngi omba ngi dong kam ban di schedule no ya kini ki wei ki tribal groups mo ki bade na ki wei pat ki jala ki bamdei ki indigenous tribes jong kani ka jala Meghalaya no mentang ilet Mizoram ki khot ingi ki vai ki outsiders Chanagalan rukum jo kan ba ye ki pede ha ba ki wan chnie ngi consider ye ki mo kum ki shil tribe te kan ni ru ka de ka wei ka ba ngi habban parkhat ba mo te ka don ru ka jing kren ha ka be de ba ki tu ki unrepresented tribes ka tu ka nomination ka tikini ki tu ki ki ba na ka liang jong ka seng UDP jongi ngilaya Khmih bnya ba ba ngila persang hi ban pendrung ha ka manifesto ka jongi khanang ba lada ka UDP ka yo ban lam khmat bang dia kini ki artli ki district council hakane ladep kini ka election menta tingini persang hi kat bala ban penwan dur bang sa sisien ya ka rukom ka bakham janai ya ka jingtrikam jong ka district council de sakawai ka banga ku ha ban kren ang ni ru ka long pi ka ktien ka thli ru ka de ka bakong san ha mo de ngi kum ka jala ngilaya ki bro shikata ban pendrung ya ka ka ktien khasi mo ha ka kharnit ka pra de henre nga sngo ban na ka liang jong ka district council ru
ki MDC kin yai ban ken ya kan ke benta namar ba ngi gide ki scheduled tribes ngi don ha scheduled areas ngatrai lengba kan ke six schedule lengba mo kita ki provisions ki badon hangta ngi di ban persyang ru ban keren ni kini mo kamdei ban sakut tang kan ke jela ke jongi ban pen sngo ru sha Delhi sha ka sarkar Khmih badon kam ru ban kentiu kan mo ban penrung ni kan ke ketien khasi ha kan ka kredit ka bapra tin alor kita kidon sikiwe ru ki kampen roy mo nakaliang jong district council mde tang hakabai dei bad ka mo ngi kren ka khndo ka siap iput usam ikriti dustur hendai ka don ru kani ka ba lawara nakaliang jong ka UDP husnem arajar arpo ka solid waste management act ringa syukwa ban at mde tang ka solid waste management act adi ban don ru sa ka liquid waste management act nomor belai ya keren ya ka khut ka subah bat ka khut ka subah ka long ka badon kamba ha kan ni ka ri ka bai et ka jongi mo tilada ka district council ka shimkhia ha ka bai dei bat ka ni ka an ka balawara na ka liang jong ka UDP led EC ha ka tu ka por ban pentrai kam lengba ki dorbar hima ki dorbar shnong ki dorbar rat bat ka jingya trek rengkat mo bat ki we ki kenhon kanwara biang sasisien ya kata kan nam ke burom ha ka biri bat ke jingkhut jing suba ha ka ni ka ri ke Jaidbynriew ke jongi mentala nang ye kren ngan chu ai phi ka wei ka nuksa ngidon hang ni kumba sau phuk nai tli kita ki river systems mo ki wa ki bar bat ki wa ki ba he ke jela Meghalaya baro ka wei menta ke jingkli ke long ja yu ya kini ki wa ki barit bat ki ba he ki badan ha ke jela ke jongi namar ba ladang im nang ban sumar de kini namar ba ke umbam umdi ru kalong ka bakong san ba mo umbam umdi kalong bakong san ba kini ka jing don jong kini ki wa ki ba penitenat ya ka snong ki thau ki jongi mo ki kshan kam ta ter ladang im nang ban sumar katamut kini ki wa ki ba bon ki badon kini ki jalla ki jongi la shai hadin habot kin sakala long kam ka wa khra wa sarpi te ban pen khoi ru kan jenjar tenga soba kania ru ka wei ka benta ka ba ni habban shim khia ba phi banwanra ya ka ni ka khoj ka suba ha ka ni ka jala ka jongi ti kini ki long katu kan ni ki benta ki ba kham kong san but ki don ru si ki wei ka bangi kwa ban ha ka ni ka por ka long ba phi kum ka ni ka an kan tiap seng mo ngi i ba ka ni ka jingya kan thi na ko wei ka seng sha ko wei ka seng na ko wei ka party sha ko wei party haka ni ke jela ke jongi ke la long saba palat mo te ngi kwa ba haka district council ru ya kan ka an kan tiap seng de ban pentre kam gen namar ba pilai i hi mo ndala yale election la job election pada ki kan thi na ko ke party se ko ke party phi te nga ngo ba kaniru ka de ka wei ka benta ka ba ngi hab ban khia ba mo ba kan ke jingya kan tiap seng na ka wei ka parti syakoi parti na koi ka kanhon ka kata ya ka rukom trikam hadasi council ka kata ya ka functioning jong hadasi council ken ti kidon kita ka tu kan ni le semo ki ba ni la penrung ha manifesto kidon ma arpo teli ti sakawai ru banga syakwa ban hang ni ka long ba lor ka tu ka para 12 mo ka turu long pi teng ka ni ka jingya tengkhu ha pedeng ka hadasi council bat ka sarkar jalla kejing itong khu bat ka sarkar Khmih kaniru ka kata ba tadang idon kini ki different levels of governance mo ki sertap ha kini ke jalla ke jongi bat lada mangi nakawai ke Jaidbynriew ladang imdon kajing sutu apeng jongi di kumno ken ngin ya sandur ya kata ka sensyar ka khadar kumno bangin wanra ya kata ka jing tray lang mo jong kini ki sertap ki baper kita ki different levels of governance mo lada ka de state government lada ka de district council lada ka de ki dorbar hima ki dorbar shnong bar kam ta ter naskoba ngimi na ka we ki Jaidbynriew rangi don ka no ka political party ru ngi habban bu shai ka Jaidbynriew hakmat ken telada ngi la don kum kan ka provision jong 6 schedule mo ka bala penkub bor da ka ritisan sha jong ri India lada kino ki an ki bangi sngo thu ki bala ban wanra ya ke jing mentoy yang i kum ke Jaidbynriew
ban yada yangi kamu Jaidbynriew ban penklan yangi kamu Jaidbynriew ban kentiu yangi kamu Jaidbynriew nasngoba ngidon kami ke jingi trailang mdei ken ban ya tengku ban ya perkhat khamla ke parti jonga wal ada de ke ba moh kawai ke parti ke ajing mut ke ba Andre tang nak ada bah ketika parti ke dia ke mau ke dan nak kawai pat ke lama ni dan nak kawai ke lama ni tengku nak kumta tu takam longget dengan so ni dia menbuat syah ya ke Jaidbynriew hakmat kan compare la ngi don no parti ban ngi ju ya kren borobor lada ngi job hak district council lada pidon hak liang sensyar na pidon hak liang persya to se ngi perkhat kumno banya tei moh nomor bah kani ke district council ke de kata ke bangin ya korbar ritiken mendai tang ke korbar ri moh kum ki MLA korbar ritiru de habang ya don lang ya mi nak keju ke thamai nak we ke Jaidbynriew te ke ke bakongsan ka lomba ngidon kam man perkhat janai ba kumno ban penklan bor su district council kenamba ngiam kan so thu kan ngidon man ta kum ke Jaidbynriew haka ri India berkawai ngidon man ta kum ke Jaidbynriew haka yoba jong ni partai di halor kini ki jingklah ki bami menta haka ni kejuk ke menta ngiru ngidon kam ha man perkhat janai ba haka beide bat kani ka district council elections menta toh boleh sibut setelah haba nomor ba rakan skop ya kajing keren jo pi ngam mantat jo nomor ba pila ya tho bat pila batai ki long badon kam si sha but aku apa ongkum ni nong hikai bakat nong hikai pila dan si sha ya kata ka ya ka bor jong kajing start bor kajing sempang ka pila ban analyze pila ban details ya kita ki badon kam ti ban poi beng sakata ko bentah ka manifesto hi aku ban ongkum ni pila ban pensisha ba khandiat ba ya kani ka manifesto la pentrai kambet tang de ki bawan ha ka borni kiweru kila pentrai kam pinga shukwa ban ong tang ni ka we ladang ipet ya kini ki political parties ki badan hakani ka jalla ka jongi ken haba ki penmi ka manifesto but lada phi study bhai ka manifesto jong kini ki political parties ki babon hi ki mat thong ba ki bo nakaliang jong ki political parties ki long hi ki jo ki asriam hi ki shu appear hang ni hang tai khandiat kan sot ti hendrei penapet bhai kini ki manifesto kadai hi ban haka bai dei ba ka khando ka siap haka bai dei bat ka riti ka dustur haka bai dei ba upod usam haka bai dei ba ka ktien ka thlit haka bai dei ba ka nyam ka rukom bat kum ta ter ti nga shu ngau tang ni ka we haba lada hadien mangi job ya ka election dai kumbangila clay kumbangila tho kumbangila kren haka manifesto na marba pi ban penwandur lani ban mesu ya kita kimat ki bakongsan haka bidi ba Jaidbynriew jongi haka manifesto ru ngi habanya tai ngi habanya thir ndai bo ong ba superung lak berung kuntu klem le su thu ti hendrei pede ngasu ngau tang ni gawai wat ladang ila bu haka manifesto ya kita kimat ki bakongsan ba pi haka jingya lenti pede mo teng ngila banya tengku mo but ki aka let's say ki bala ban let's say ngi haban penkaladur biang ndai ban penkaladur ban wengno ya ke mangila kren di hendrei ban kampen janai susu kan penjanai susu pen bha susu kan pi kanu ka kam ka bangila bu ndai kanu ka mat thong ka bangila bu kamut bangim la su ban penjanai ngidang la susu ban penjanai ban pen bha namar ba kat nyo pu ar teligi snem ngilaya ta perkhat mapi nadu khat khnai spa san pu ar pinakan mau khat khnai spa san pu ar ngiyo ke district council balai ban nadu ke basdang jong ke district council baklat don ke jing yeki ke baningkong tame hajala ke jing te lamayong ke baningkong tame hajala mo ke lati charge ke baningkong tame hajala usnem khat khnai spa san pu ar ka por badang yalam iba hover nyota kawai ka longba ngi persya ya ka jingrung jong kitu ki barjala kum ki nominated members tika bamut ba ladang ya kren ke district council nadu mensyua ka ladon kum kata ti hadian pada kam don su kum kata pi ti long ngi khanglat ken ngin hap an pet ken kum no ban ban khlan bor ban penjanai su ya kan ni ke jing trikam jong kan ni ke district council ken pe ladang ya kren ya kan ni ka transfer of land rumah aku beri bat ka an kendo
Nadu khat kendai spa san pulai kinong yang lam jungi kila perkhat lupa hai kata. Mo akabai dei berkani karu kombat kendo mo kejing dia kejing ethet kejing ai wai kejing bu benda bat Kumta ter di henre aktu kapor pada parla men penrung namar bai ke Supreme Court usnem khat kendai spa rebu kendai nyopo ke pelong bian namar ba 4 penrung de kan dia haka para kabalai juga 6 schedule dei tat usnem khat kendai spa nyopuwei bang yo ya kan ni ka Meghalaya Land Transfer Act ya ka tu ka spirit kejing perkhat jong kitu kinong elam jungi ki por mu menshwa la rung ka Meghalaya Land Transfer Act fi dia kan ni kejing ya lenti nei kamut ba pikat bangidang la ban penjanai ban penklan josu belai ngin mle kata de manong ba ka manifesto ho ni persyang mo ya kita ki juban ke bangi labu hang ni ngi kwa hi ban pentraikam ya ka di hendrai pada lada ka don ke kejing penkelam ban kam penklan susu ya ke bangila tho hang ni ya kata rungi haban pedang kan to nalor ka kentin penjanai ka bapi ong mo ba tengah kwa ban at sakawai ban pen urlong ti nalor kita kimat ki bapi pilawan ra supaya ba ka na pedang kita fisngo ba dai bet ban pen urlong yakini kimat rekam pi ngila ekren ka bedu gariti bat kondo mo dia kan dia la dap ban pas husnam arajar arpuai po kejing elam jong hidupi tinggi kwa ba kan dia ru kanang ya cakmat ba kanang trikam ket le kan dia ko dikawai ke benta ke badan kam ha dia ha bai dei bat put usam ru ngi hab ban Khmih benya ha bai dei ba kan dia long ngi kwa kan ban ke bangi dawa ngi kwa ba kan long kumia kata ke ketian kasih ru mo ngi kwa ba kata ke ketian kasih kan rung ha khndet ke ba pra di hakabai dei bat kani ka direct funding ru pi namar ba kini ki traditional institutions ki jongi gidon kam ha ya ke jingaram bat lada ka don ka mechanism ka babyang nei ban pentrai kam te kata mut kan long ke man internet ba pi kan mau husnem khat arajar khat san aku badon ke tu ke jingelang ka bahe bhasti samadan polo bai kren hakabai dei bat ka village administration bill Dia upat ba nong snong jong ka bri new trap la ya wan lut na keleng ki jaka. Naki kendong ki kensrot naki dorbar naki snong i ba pher mo. Ngiru nang ni na nong rebel si la ya da ka kejat sti 10 nang tu por nang long MLA. Namar belai ngidon kata ka jing Khmih lenti ki jing kermen balada ngi yo kata ka village administration bill ka bala ban pen trikam ha mo ya pen trikam yakini ki dorbar snong ki dorbar hima dorbar la kalenti bede kom bede kata mud kan long ka jingkar khu em yangi kum ka Jaidbynriew den re sosi katu ka bi ru kram poi shano namar ka dige jinge tungkhu hapdeng kini ki MDC ki jongi klem ya so tho hangno andre pajba ka jing Khmih lenti jong pajba ba ki wan tu si hamadan pulo ngala ban ong ka dige jingelang ka bahe tame ka dige Jaidbynriew ka jongi ti ngim dei ken ban long ha kata karu kom ken pajba la Khmih lenti ngi kum ki nong elam ngi di ban tresitom kum no ban panwandur ken yakini ki baro ken pi kata kalong ka ba Donkam ha ga bai dei bat ka jingtri kam ke jongi mo bat khamtam ha ga bai dei ke district council ti kata ke jing pen urlong ti kumang la kedo ki babun hang ni ngi kwa ban penya chakmat ngila keren ha ga bai dei bat ka riti bat khondo ngila ikren ha bai dei ba ketien hasi ikren ha bai dei bat uput usam ngi keren ha bai dei bat kumno ban di schedule no ikiwe ki mo ki riulum ki bamdei na ka jaka mo ti nang ta pade ya ka jing khut ka jing suba nang ta ya ka direct funding bat Kumta ti kini kimat ki ba kong san sudah pi namar ngi kwa ban klan ya kini ki traditional institutions ngi but ngasmo thu bha lada mangi kum ka Jaidbynriew minang tamut sibun ki ngi la ban le lamba ini ti sakawai ba ngakwa ban na halo jong kata ru kalong ba hatu pi kum ki no yalam jong ka UDP mo wakat kum gani ka manifesto ka ba pi pila pan mi atau pi sngo ba kalalong ka bala piang gipat ba bakin puli kin puson bakin perkhat da ka bisyar kat kum ka manifesto
pi kawai ke banga ngotenat ha kawai kaliang kan ladang ia keren hakini ki sengi ki por ki pementa kajing terekam jong ki social media rumah kajing mi ki kubor ki social media bat ki debate kini ki jing tai mo haki rensan ki baper ti kalak pen start shushu yang ikum ke Jaidbynriew ngani tu ye pi mo da mentang ila ham start ngani tu pi menchua pindong MDC mendon batip ke kita election ya le ya board be MLA ru MP ru henry menta ki patba ki la sedang mentip ke kita ke 6 schedule ke kita ke article lais pa nyo puai mo ki la sedang mentip ke ni kita ki la sedang men sung thu ru ya ka hok ke ba ki don ken maki mo ti ngai hi nakaliang jonga habang apet ya kani nei ti kani ki debates kiba long mentah kani ka imlang sa lang jongi kal ayarap shibon mo yangi ba ngin skau thu kham ha ngi don mentah kum ka Jaidbynriew ki kita ki jing ki bangi kan do bat kum ta ter matang ko wei pade nga ngau ba haba ngia kren ni kini kimat nginya kren da kajing yang small thu mdei ban chu pen bie yu pat ba da kum ni da kum tai marbun sien hi ki rensan election ni shu ya pen bie yu pat ba da kum ni da kum tai re klem ngam jeliu pade klem so thu ya ke implications jong shubu kita ki wei ki an ki bang kwa ban pen urlong re let's say ki balak ban long kajing persya pade kajing sniudur pade ingi kum ke Jaidbynriew yo kapoi se kalenti jong kajing man sawi ti dei nak ni kadau ba ladang ila don lupa kata ka vision nak kaliang jungi ka thong nak kaliang jungi ngilai ngi kwa ekane ngi don kam ekane bat ladang iyat kata ka lenti lada ngi khi lene kan long kumno ru bangin poi se kata ka thong kata hi kete ke badon kam ken ti henre ladang isu khi klem su thu pade ke ru kam don jingmut ken winga kan mau i kini rangba jongai bala julong teng i president jonga senjuk ki rangba shnong menshwa si ong yang akum ni yong aba pi shim ki issue da Khmih ba pi shim ki issue ki ba rem dor ne ki ba tat dor da pi shim ki issue ba tat dor pi Pynkulmar pada ya ke Jaidbynriew jongi te kamlong ken andre la pi shim ki issue ba rem dor da pi IT la ke jong ke jing imru kam lele pi kata ke jing kren ke jong i hadu menta kadang shon ha ke jing mut ke jing berkhat ke jong aru namar ba teng mo ngi sei kini ki issue akmat jong pat ba ngim tip kini ki issue ki ban yalam chano ya ke Jaidbynriew ke jong i pi tenre lada ngi sngo thu pade ngam jliu ba sung thu ba kita ki issue ke bangin sei ki long ken long kumno na menta ke Jaidbynriew te lada ki long ki babyang kata mon ngin yang scam ke na long rem mo ndai fishim pada ki issue ki bam ler kam Pynkulmar pada ya ki imlang salang mi ki agitation mi ki jing ki bam su thu su thau mo de henre ladang ishim pada ki issue ke bangi su thu ban kata ke bakata ki im ka yam jong Jaidbynriew ngi yang scam kata te bangin IT la ka jong ka jing im ru kam le te kata ka de ka jing kren na ka liang jing kini rang ba jonga tu ka por ken na sotanat mahaba pi thu nomor ba pi peninu jori ka por namar ba kani ka perthai menta kani ka perthai social media ma ko pi ong ti ha ka bade ba tu menta menne pat nga kwa ban clean pi namar ba pi pla long nong yalam la kham slam bat pla long nong mi khmat ma ti ka igi chingi i jung pi ha ka ba karu kom perkhat jong ki breu ha ka bade ba ki election ki por men shwa ba kani ga juk ka ba menta la ban ong ha ki por men shwa ka long kumno bat ka igi jing i jung pi ki jing per wala da pi la ban menne ha ka bade ka social media ru pila dang ya kren ke election dai te ke election te kalong very complex mo na ka wi ka por cha ka wi ka por te la ya thu ingi ha ki por ki bo man shwa ke election kalong ka ba pher ba na mar ba ki pat ba jongi ha ka por dada ki don kata ka jing ki jing small jan you no leader le nong yalam dai ki abut telibet yau tau nong yalam mo aku tu kapor te mju mdan te boya perkhat e kapisa ketengka mo kini ki hoi kinong krasyan kinang le ai temban ya kitu kinong mi khmat mo kinong yalam kinang li ai ki jingbam ki jingdi bat kumta ter mo
Hendrai mentah pada kelak-kelak kompong. Mentah pada ngi ya kabor jong kepisah. Keleng-keleng dai. Dia kabor jong kepisah. Kiong ba haki election kini kejuk ke pemerintah pemilihan pisah tu melong artan. Kadon kum kataru pi. Dia teng-teng ngah si perkat hala dia balai ke long Khmih. Let's see upat baru lah sedang banyak. Aku bedi bad ke election nomor ba labun pelat kijing kular tang ki por election. Dan radap ke election pada kijing ke ba ki pat ba ki kenduk kemju si kemju. Ti ki pat baru si ambet le yu bambet nang si sian san senem. Ayo itu pisah mo san spa si ajar san ajar si pojar labiang. Isngo wa kumta kan timenta kala pher bi. Tinre nang sngo pada ba pihak Jaidbynriew ke jongi kadang don hi ke jing bha sibon ke jing bha kadang don ke Jaidbynriew ke jongi den re ka syong pada ngiyo ki nong yalam ki bakum no pi kadang ngiyo ki nong yalam ki babiang katamut ke Jaidbynriew ke jongi ke kloi ban bon ladang ngiyo ya ki nong yalam pada ki ban pen bakla jing mut ingi katang ngiru ya kelumar jing mut lang ti menta hi kumbakalong haka bidi baka social media ngilak kami nang kam start ngilak kami tip pihak ke social media mentah ke election balik ke appear ke baca syakawi ke constituency instantly ngilak tip satu long meeting kum tu satu ki mi pat ba kum tu satu ke long ke tu rukom bat kum ta ter ki pat ba ki relate bat ki connect ya kini ki campaign ki bapir constituency bapir hendai tanggawai pada rumah kadon kajing bah kabri social media kajing sapriang jong kini ki khubor bapher hendrai kadon ru kajing pendon kam baklai ke social media nomor kajing pendon kam bakla social media mentale ke ba lai pujat mo mentah gi jaka long meeting ndon pat ba hendrai la sna dur hakatak rukom bong tuit ki pat ba de ki hajar pi dia kum kataru kadai ba mo let's say kila ngiong akten pareng la doktor la susna dia ketu dia kamlong kan dia teng ngapet social media la nanginang man pendon kam it's very good kan long ka jing hikai ke education bangila ban sensitize ban create ka awareness upat ba jungi ti henre ladang imnang padengi pendon kam bakla ne te ka bala ban Pynkulmar jing mut sibon yang kum ke Jaidbynriew te ring skoba kum ke Jaidbynriew ngila kham start menta ngila kham sempang menta ngapet ki kenhuon ki bapher la ki de ki political parties ne ki seng bhalang ne ki seng shnong bat kum ta ter ngila sedang banya su thu ak bedi ki issue bapher hendai menchua te ke election kalong da kum moi ngi pet be ubriu balong kum no ba bha ne busniu ngimpet ubat bet ne bom tebet ne ak bedi bagasan perthai lau long competent dia takdau kala compare menta ke election ke to khole shi bon ba ti to banyak chuchu khmat ka jingkeli ka babot kalong kum ni hatu pi jupet ni ya kimat rekam jong ki we pat ki seng san perthai aku apa fin juba ho la ni but haba pi pedru ka ke jingi i jong pi la ki to ki we pat ki seng san perthai la ni ki party ki la biang palat kata ka manifesto jong ki ni ki dang don ki jing duna ne but ka ba penong bat ni ka perkhat pat ya pi kumbang lo ong menne ka manifesto jong ki political parties baro hi kadon ka jing esrim kadon ka jing esrim but kadon ru ke ba bha mo ka ba ki lam su ka manifesto ke jong ki te ngamdon ban ong lor kata namar bale ladang ya kren ke jing shisha jan baro kini ki san perthai political parties ke badan hang ni nei ki seriam ma ke manifesto but umdei dang ki political parties mo pi pe ki seng balang ru kaju ki issues hei affair issues nan jing affair issues andai tang away ka bang akwa ban kren hang ni ka por kan baro ngi Jaidbynriew tambah ke jingkeli pada kalong kalenti eu ka bangi pendon kam abangi ong Jaidbynriew pi ngi hab ban wat ke kalenti ka babiang tamya ngi hab ban penwan dur kan pi pen ong na kumwe iwe ong na kumwe tun ong na kumwe ten ringi hab ban ya smo thu pa ya ka jing a jing mut lang jong ki we ban pet ke pada kalenti ka baba tamya namar ba Jaidbynriew to boro khot ba Jaidbynriew
jing kali pada ko kalenti yu yok ngi ya chakalenti jong ka jing pen man sau ban ka Jaidbynriew pi ti kania ka de ka wei ka ba kwa ban kan kan ka por mo ngi don la ki jong ki ta ki mat thong ki manifesto mat ko manglong mane ngi don ni ki jing seriem ngam tharai ba kini political parties wa bakin perlung manifesto ya ki kin chu perlung Pynkulmar kumto ha te tambakin don pada ki jing ya PRP pi komentar kami kini ka artikel lais pa nyu puai ngia debate ba hakani ka Jaidbynriew jungi compare bangin ya debate dan ngi debate ngin kamya nang ngin kamya tip ngin kamya sutu ya ka provisions jong kani ka article 371 ngam ong ha ka bai dei berkata den rei ke banga kwa ban ka long ba lada ya kani ka bangi la don lupa menta nado usnyam ka nice pass an pu arthur ter ngla don district council beleng in penjana shoy kani te amar ting ngia pa ni ke bamla ban position no ru mo bun ki issues ki ba ngia ris kum ka state kum ka Jaidbynriew an chu ai nuk sa ep in a line permit baro an ru phongot kila ya rawai chorus lun bade ban pentri kam mekanik in a line permit ki seng bahalang ki political parties mo like alleged such a Delhi ebro mo tenre hey kanika issue kani in a line permit like delete kaktian kasi perlung kaktian kasi garu akan hi echidul kata rumbat position no mentangi nang ngi demand sa kani ka article lais pa nyu puai tengam tip la se ke lenti kala man long ka bacangai ru mo tian rei ke bang kwa ban ba to se ngi pan klan shwai kani ka bangi la don lupa kani ka sti kani ka wat kani ka atiar ka ba klan bor ba ka bla penkup bor de ka ritis in charge of kari India ngin penjana su kani ngin pen klan bor su kani kanang ba kita ki jingklei nak liang ka jongi ki juban mo ban yada ban penne ban pen klan su ban kan tiu su Jaidbynriew jongi kan long ha kan ti ka bade ban ha rukom ka bade kadai ko mo pi ong wa namar ba ya kan ngila GE mo hakino kini ki benta ha ba ki kertong le ni ki seng partai ki banya election namar ba kom ba pila kran mentan ha ka bade ba ki in line permit bat ka ktin pan penrung ha kata ka karnit ka ba paramo ti henry balai banga kali ya ka to ka benta jong ka jingkali menne ka ba ong ba hatu ya kini ki mat trikam la pen trikam bai andala poi ha ka bor henry I pat ba ka don pat ka jing mdei su ka jing penjana henry ka jing le klet no ha kata krukom ba kala kalalong no iki pat baru ba kiru kin klet no ya kata ti kaba ngan ban susu ha kabade bakani ka benta pat kalong ba hatu pisngo ba kalong ka ba biang iki pat ba bakin bishar nakashi spa persen ngila nong mo 100% ba ki pat ba kin bishar bat kin pet ba ya ki mat rekam jong ukurtong ha shwa banjit lani ka no ka seng sang perthai kata ti kalong ka badon kam ha namar ba shwa ba pinjit ne heban pet ya kumuno nong yalam ba pin jed bon mikmat shaka district council mo kum kanu ka political party mo ki don kam ban bishar ken namar ba lada ki patba ki skothu ya kane katamut kan kham sup lada ngi jed ki briu ki bajanai ki bakan sai lada ki mikmat nakaliang jong ki shaka district council ne shaka sarkar jalla ne katamut ka jing clay nakaliang jong ki mo hakabede bat ka election mo ka campaign ka jong ki bangi Khmih lenti bakin pentrai kam hokkan ya ke ka bakila khleken mndei ban ong ba mentang elect penbiet upat ba ladap election pada laja no phi ti kawai ka ba ngidi ban song thu ba ka long ka ne mo mentang ya kren chbu kum ka ILP lada ka tu ka approach kam long ladu ka tu ka strategy kam long ngi ham an perkhat da kamwe phi ke ka ba ba tam ka mechanism ka ba khlan ti nakaliang jonga nga shit ban borobor ti kadon ko biga sien bangaya kendo markhmat bodu chief minister bani kren halor ka jing pentri kam ya ka tu ka MRSSA pi long ya ai bor ba ai bor chu chu ikini ki dor ba shnong ki jongi pingi hap man wat ken kilat kalenti bat khat du khat wai na shwa ban ong tang ni ko wei pi balengin up tang ya ka Delhi hambaro ladangi dawa ya kanu ngin nai apalat ke baka Delhi kan le ngi habban pen klan shwa ya kom tri kam jongi halaka jong ka yeng ka sem
halak ka jong ka snong ka thau halak ka jong ka jela pi lada nginang hi mangi ketamut mangi hi ki ba dei kita ki ba stake ownership ya kan ga state mo ya kan ga Jaidbynriew ko jongi i khamtip khamba mangi am bani ka Delhi khamtip khamba mangi bani ka union government te haba mangi pade ngia pat ngia parang ngi mesu thu ngia Pynkulmar jingmut apdeng jongi te shano hi kan yalam kata ngas ngoba ngidi ban sedang na ladi kan ngidi ban sedang na ladi te nomor ba bunsin ni si keno ba kide kita ki banabar bat Kumta ter de yang ngoba ngihi ki bade ki try snong ki try jaka ladang inang hi nak liang jongi nei kata mat bon ki jing ki bangi kendo Jaidbynriew jongi ngila ban weng tefi ti henry langi kren manu badi jaka dia mangi manu bale benami mangi kadai ne am kata ti henry lada mangi hi mo ngilong accountable haka jing trekam ki jongi na du kishnong ki baret mo ha du ki hima adu ka jalahi berkhawe na try bun ki nyat ba ya dunti ti khomle shi bun ta kani pat kawai ka jing kali ka banga ko ban kali ka ka jing smu scam jong pi tani kata ka jing kermen ha kani election nga don ba ka jing kermen ngani tu ipi pi ngala don ka UDP nadu banga job arajar khat lai ngala ne ka UDP arajar khat sao ngalong kum working president ng party ban nadu arajar khat riu ngala ban kumu general secretary ng party hadu menta mo ting laya ka ni galenti ka ba jrong ti kei ka ba ngi persyang nakaliang jong ki nongelam jongi ka party ka longba ngi persyang bandon kata ka mensiem ka jinge trelang ka teamwork ka bangi ong ka party ken namar ba kat kani ka kam mo ka kam sanhima sima ka de ka kam ka ba khya ba ka ba e ba bantrei maroi mla re ngi don kam ya ka kanhon but hakani ka UDP ki jongi kumba ka long mantang ngi don khat arngut ki MLA ngi don khat arngut ki MDC kini ki bla job na kani ka party ki jongi khat arngut ki MLA khat arngut ki MDC kini hadu manta kini scam ka party ki yang scam ka party ki we ki party te ki nong mi khmat filai i ki kan thi na ko ka party na ko constituency ngi pet aka UDP ngamong bang ngi biang na dong sedong ngiru kila ai bandon ke jingtuna ka party ke bahiat pi party ke bahiat te kam dei mo basuk banong ba ka party ke jongi ka long perfect ka long ideal ngim ong ya kata dendeng i persyang haba ka don kano ka issue ka bangi habane kren ngi dayatai ngani thu ipi ka bidi bat ka reservation policy pila ban mudur namar nga banga draft mo como secretary ngia shong meeting hadu khat sau sien rengkat bat ki start an rengkat bat ki khrau perkhat bat ki nongelam jong party ki MLA ki MDC bania shong hadu khat sau sien ban penwandur ya kata jing ai jing mut jongi ha ka beri reservation policy kam dei ka basuk wala kata la shong kataru ta kadang hi ti kai ka bangamut ban ong kalong ba habangi trei kum ka kanhon mo ngila bania pher jingmut hani hantai tangba khadu khatwai ka de ka party ka barai ti ke ai ka bangai i ka party menta ka longba kani ka party ka barim tam na ki party riulum ka bahe tam na ki party riulum ngai i badon bon ki nong alam ka ka party rapi ong ki MLA pi ong ki ex MLA pi ong ki minister ki ex minister ki MDC ki ex MDC ngi bon ma ki nong alam ka ka party ban mentale le tang ki MLA ki don kuma sangut ki bedang kham samla ha party ki jongi ti landa kini ki nong elam baro mo ki MLA ki MDC ki leaders na ki district ki constituency pair ni don kata ka jinge trelang ne kata mod ni don ka jingkermen ba ka party hakene ka kenti ka bamentaru nginyo shibun teli ki seat ila Khmih lenti ha jing shaman kani arajar arpulai pi lada ngia teli kum ka Jaidbynriew ngi don betang ka we ka regional party nei kamut ba tikna bet bangin senchar mangi but lada ngi don ka we ka strong regional force men kani long ya pat ya pra pring jongi ti de nak ta ka daw ba ka UDP ka yo no tang khat arsit
lada kini parti rulum ya pat ya pra atra UDP men kini la poi siki arpo wei rengkat begini kiwi te layo bon te bengi layo man sensyar bengi ban bat ulakam jeng sensyar akini ke jela ke jongi pi kini ki North Eastern States na do mensyua basdang ya ki AP Chelsea kan no ki burom ya ke parti AP Chelsea mo kinangwan ngani tu AP mentala Arsnem na do nang tina karbi ki wan ya kendo yang yang ki omba ngi kwa biang ya ketua registration jong ki AP Chelsea adu mentar kadang don seti kadang don kiba don kene ke seng AP Chelsea te kum kata ki nong elam jongi ki ba mensyua na adu itu ki por ki ba mensyua dei long kam dei baka sakut tang hakini ki Jaidbynriew riulum badan ngi jalan re North East proper way te lada mangi kum ka North East lada ngi klan kita ka regional force ni pitarai ke Delhi kam sangam kan hapan sangam tela da mangi pada ngi apa ya pra kan gurukom ti sanokan kadai to khamle shibon ba ho ki ba pi phila ya sama pen jungi ngi kapor ki don ru ki balong kum ki jingtip ki batmai bat ki long ru kum ki wei pat ki jingtip ki bangi ngi la ban ong ba phila pen ken ma biang ki jing shisha ki bangi hi kum ki pan ba ngi ban ken ma ti ka jingkli ka khat do ya kan kapor nomor ba kapor ka nang ya ingin haban yele ban kon size ya kata kapor ma ti ka jingkli ka khat do ka ma kwa ban bu pen jung pi kan kapor ba kalong ba phila ban batai ba balai ya kini ki mat terikam lani ka manifesto lapan mi shita yo lani arta yo hashwa jong ki election laban ya tu ingi kata ban dia kadia ka rukom long jong ki political parties bero mo dihenre kumangala ong ya pi man ka election man ka sans nem ne man ka by election mo kisit mi kini ki manifesto shwa ka election ban kersiu thia byang Shillong man kersiu thia byang i pat ba nomor ba pat ba ru teng mo pat ba ru ba glad bit te mo tang ha por election ngi shong shit kan tang ba andre kini ki manifesto oi kam pi ong pi kam de ban mi tang ha ka por election andre ha ka por bom don election ru na trai don kam man pen kan mau kan ki pat ba ru don kam man pen kan mau ki nong yalam ru don kam man pen kan mau ba kini ki de ki mat ki ba kongsan ki ba mangi kum ka parti ne mangi kum ka Jaidbynriew ngi don kam ban pentelun la ne ban Khmih bnya mo ban pentrai kam ki kan dia nga soba le si nang ni syakmat kan sadon saka rukom perkhat nak moi pada mo bangin ya kan mau kan ba ki kita ki mat ki ba kong san tam ya mdei tang ban ya kren tang ka por election nomor PE ya ka por election ki ransan ya thir ya tai te su thu su thau la ya kren kat sabalam kat sabasiam ti henre lada ngi pen ki jingmut ki pat ba na ka por kan long kum ka jing ai jing hikai ki pat ba ka education ni ki pat ba banwan ra biang sisien ya kata ka political consciousness pi you don't come by kata political consciousness mendai ba menta ka politics te kat uta ba ai pisa ai kian pen shong shit ki jing rwa ba kumta te la shu shong shit menta ti henre kani ka political education dan ni ka political consciousness su kadi bandon kani Jaidbynriew jungi nomor ba lada kamdon katang issue shong shit nang ka por election dei kamdon jengmut tinggi don kam hai kani political education political consciousness kan ta kublai buan sai sela ba nam da ka por ko ro jong phi bat ngila haban penkot ye kani ka jing ye kren ka jongi anga tharai perlo jongi ru ke bas ngap bat ki ba pet ye kani ka video kani ka por nyo ye giti ki jing mentoy ba ki jing penshai khamtam ko bangala ong mani ki long ki jing tip ki ba thamai ba ka ju ko por ki jing pen kan mau ye ki bangi yo le singim poi perkhat ti ka ju ko por ba kit bok kit riang phi bat ru ye ka sang hi mo ye ka UDP ha ka balum ba ki kartong jongka kin la ban trei bhai ka kam bat ru ban nyo ya kata ka thong jong ka jing job mo leng ba ka jing treshtam but perlok leng ba ka jing ekran ka leng kot akani ka por but general secretary jong ka UDP ba Jemino mautho ila poisa ka kot but ai khublei ka por ka kor jong phi sashi sen khublei shiboni phi Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F ka plus F hakabam bangi bam dunaki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kam lu ka umpnyang ka dot pet ya ka shop plus F ha ka jingsom.
Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing man toy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f manta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya